sngi 24 tarik, ïoh khubor ba na phai sngi ba don ka jingshah pynïap arngut ki kynthei hangtei hapoh Nongstoiñ. Ki kut ngi la leit hi ki team jong ngi, police team jong ngi na to ïa DSP ki leit lang to, nga ruh nga wan to, te nga lap ba ki arngut shah pynïap i late Shrimati P.C. Syiem, 79 snem, bad i late Shrimati Majenti Lyngdoh Marshillong, 25 snem. I arngut ki don ïa pyntar madan. Te kut kut hi ngi la wan pyntip sha ki crime scene unit jong ngi bad ki K9 unit jong ngi. Te ngi la ïa sdang noh kut kut hi ïa ka investigation jong kane ka case. Na ka liang jong nga nga constitute marmar hi ïa kane ka special investigation team. Ngi peit ïa nga ki DSP jong nga. Te ngi la ïa trei shitom hi namar ba ngi la kwah ban ïa kem noh bad u nongleh ïa kane ka kam. Hadien ba ngi la ïa tohkit bha, ngi lap ba u don uwei u khynnah ba wan mynmiet ha kata ka miet ba la jong 23 tarik. Shiphew shiteng nangtu ngi lap, ngi ïa la ïa bud dien bha ïa uta u khynnah. Ngi la ïa lap u Banphrang Kupar Nongbri. Uba na Nongstoiñ hi, 24 snem. Une u Banphrang Kupar Nongbri, ngi la ïa buh surveillance jong ngi bad da ka jingïarap na jong ka SB headquarters, ngi la lah ban wad ïa une u briew don shano. Ha kata ka sngi jong ka 25 tarik, kata ka dei mynnin, ngi la lah ban kem ïa une u briew ha ka por u don hapoh kali na Mairang. Te ynda ngi la wanrah ïa u, ngi la tohkit bha ïa u bad ka special investigation team jong ngi, ngi la peit ïa ki sabut kiba don. Te une u briew ruh um lah shuh ban len, te u la phla ba u la leh kane ka kam. Hadien ha ka jingïalap jong u, mynta sngi ngi la ïoh ban recover ar tylli ki mobile phone. Ki mobile phone jong ki arngut ki kynthei kiba u la pynïap ha kata ka miet. Te ngi ïoh ruh ki pisa ba u la tuh na kata ka ïing. Ngi la recover pisa ruh. Te nangta pat ki jaiñ kiba ki juti, u man u la dep leh ka kam, u phet Shillong. U la phet Shillong, u sah ïing wai hapoh Shillong, hapoh Northern Hills. Te ngi la lap, hangta ngi la check kata ka ïing wai, ngi la lap ki juti kiba don snam. Te kine baroh kiba ngi la seize ngin phah sha ka FSL. Bad ngi mynta une u dang don, ngi la shim custody u. Te ka investigation jong ngi ka dang ïaid. Ngi kwah ba ngin ensure ba kane ka investigation jong ngi kan long watertight. Namar ngin lah ban charge sheet ba ngin lah ban pyndep ïa ka case, ba ngin charge sheet ha ka por ba ka kloi. Khnang ba ngin dup ïoh ïa ka conviction kaba u dei ban ïoh une u khynnah. Te haduh mynta hi ngi lap ba dei tang une u khynnah hi uba don, uba pynleh kane ka kam triem. Ki tiar ba pyndonkam ban leh kane ka kam triem ruh ngi la lap hi. Te ngi nang pyrshang ba ngin ïa investigate shuh, ïa don shuh kaei kaei ruh. Ka investigation ka dang ïaid. Tang ba na ka thong jong ka special investigation team ka dei ba ngin charge sheet kloi kloi, khnang ba ngin lah ban present noh sha court, ba ngin lah ban ïoh ïa ka conviction kaba pura. Hooid, ngi lap mynta, ngi lap mynta ka dei tang u lute. U lute u la shim pisa na ka Godrej ruh. Te u la bret ïa ki shabi ruh shapoh ka wah, te sha dien ïing wai jong u, tang ba ngim kan ïoh shuh, namar ba ka la rong ka bum, ka mobile ar tylli ngi la ïoh. Te ba u rah, ba u rah ruh. Ngi nang ïa pyrshang ban ïa ïoh ïa kane ka shabi jong ka Almaira, ka shabi ba u lok. U la dep leh kato ka kam, u khang tala ïa ngi na shabar. Briew, kato step u la dih kynduh bad u la dih ai pisa ïa ki briew. Te kato kali ba u pyndonkam ban wan na Shillong ruh, ngi la ïoh ban bat, ngi la ïoh ban shim ki witnesses, namar kan khlaiñ ka case jong ngi. Em, em, em. Bad kito ki shu wan, kim tip. Dei tang marwei. Hooid, dei marwei. Kim tip ïa ki. Pyndonkam ki ter jong ka ïing hi. Don ka sari, don ki dagger, don ki nar, don ki dieng. Te la bom sha ka dieng, sa dung. Ma u briew u ithuh ïa itu i mei, itu i mei duh u ithuh. Te u la phone shuwa ïa i. Lada phone ïa i, u leit hangto, u briew u ithuh, te i plie ïa i.